Nguh ïa u Blai Trai Kynrad ha kane ka miet kaba kmen yong i. Wa da em kawei ka manbei wa da noh kynnoh u sien ïa i kam ka jingïarap ïa i ne ka sngi. Wa da e kine ki jingbam ne kam khaw te kiwei kiwei de. Te khublei shibun ïa phi kong ba da noh kynnoh u sien ïa i ne ka sngi ne ka janmiet. Da kloi phi ïarap ïa i. Te kamjooh leh ïa phi khynnah u burom bha i ïa i kong ka bei yong miss yong i. Wa da kloi ki u wan pynlut por ïa i hynne ka sngi. Man se boi i por tynbit leh ïa ki poi hynne. Da kloi ki poi. Wat jingmaya ma poi ki, jingmaya poi ki ne. Da dei tu kyntien. Khublei shibun. Te shuwa pynkynmaw biang ïa phi wa ei sngewnguh kyrpang i bei yong i miss yong i wa da wan hi wa i tyrwa da ïarap ïa i u khaw wa ki jngoh. Te nga na ka liang yong nga lymba yong phi ki khynnah nga da sngewnguh ïa phi. Haduh katte wa da ïarap i. Te na ka liang yong nga kwah u ei khublei ïa ki shibun da kawa thap kti ïa i. Ïa. Khublei shibun kong wa da wan ïarap hi ïa i ha kane ka jingbam pynbit kat em leh wa ïa ki ïoh ïarap. Nga na ka liang yong nga wa ki khynnah yong nga kyrpad ïa ki u duwai lang ïa phi khnang wa u Blai trei kirot u kyrkhu kyrdoh ïa phi u ei phi ïa ka yung ka sem i chait i chiah wei khamtam u ïoh shuh phi ïa ka kamai kajih kam u ïoh phi ïarap ïa i. Te sa shisien phi te i kyntien ong o lymba u Blai trei kirot u ïada u sumar ïa i u kyrkhu kyrdoh ïa i wat ïa ka yung sem hi waroh. Te sa shisien te ong o khublei shibun.